Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sangot ki mender Bangladesh ki badai ki senar khaitu kila syakem ha ki sipai BSF ha ka lasngi ublei ka arpau tere ukala lingkot arjapsan. Ki sipai BSF jongga 200 battalion kila yo ya ka jingtep ka babania na kitanat sintiat kila pelong ya ka jing penap ketem ha South Garo Hills ha ka bakila yo kem ya kini ki sangot ki senar nong khaitu ki bala tip kerteng kum u Muhammad Sakibul Basir u bala arpusnam nakasnong akwa morol para u Adnan Muhammad Rohim ubala arpu arsnam karta u Sojeb Ahmed ubala khanyo snam karta u Muhammad Sakib Hussein ubala khatkhandai snam karta bat u Muhammad Saju ubala arpunyo snam karta kini kisan ngot ki dei naka Maiman Singh district jong ka Bangladesh ha ka wipat ka jingkhanra jong ka East Khasi Hills bat ka West Khasi Hills ki sipai BSF kilayo korob bonba ki mar khaitu bakanthop ya ki masi ka shini ki neps aj u kumin jira ka kiat bat ki wikwi ki mar ki bakot kumba khalai point san pusaulak ya kini ki mar khaitu la IT no sya ka office custom bat sya ki pulen banle katkum ka jingdon kam jong ka an